megalayapost.news. Federation of Kasidentia Angaro People Upper Shillong Circle taksi hapo gejinglam jong usam lakit boklang noplang Presiden ke FKJGP Upper Shillong Circle hakabala sendan lang daki wegi noilam ki union ke FKJP Upper Shillong Circle kilalek mani kendo yau General Manager ke NHIDCL Company bandawa bagi company bapero per ba pentre ya surok forlin nadu sherpi terter kide non Presiden no ikakam kanang bakan mukta ya kalek yawan jong kipaiba kibayat lenti nakate ka surok ba nakalyang General Manager ke company NHIDCL ul ai kejing pendikana balakun kuno kin persyang ben pendem no ya kejing trei haki benta jong katanya opar Shillong hau benai no pra arjar upsen lane hau benai klalang kod arjar penreo hakte kesengi nakalyang jong ke FK JGP opar Shillong Circle kala doaru bagi company kontraktor kidi ban marmot kloi ya ki katok netli ki benta ki balak tak shi kadai ya kalek kawan jong ki ba leng ba kejing tang kali ke basyar kai hamtam haki sin kong si thoding bat si sejan kebala pensertong ya kinong lait wan khamtam hagi benta jong ke sherpi hadulat lumoba ki benta jong ke snong saumer hajan saniside ki benta hagalan jong ke snong maukulan bat lum Shillong ki benta jong ke nyumer hajan Elephant Falls ki benta jong ke snong pomlum hajan ke PHC bat kumjur ki benta jong ke snong banyun banlet shamlem. Is that what you are saying now is only package one, no? Will be complete in the month of package one. Actually, package one is important project because it passes through city portion, na? So traffic jam situation is there. Yes. The rest of the projects are located far away from the main city portion. So that those projects are also going on with satisfactory pace. So that but for package one, since it is critical and it passes through city portion, we are very quite hopeful that we will be able to complete it by the end of January. Yes. We will try to get it completed by the end of December. But if not, if it is not possible to complete it by December, be rest assured that it will be completed by the end of January. To nakaliang juga FKJGP Upar Shillong Circle matasngi ngayo pani kendo yu General Manager juga NHIDCL banyak keren lor ligimat lai ligimat kiba kum kaseng la dawa khap joka NHIDCL hakabini ba ka jingtrai sya jong ni forlien nadu no serpi sidu spodoki ka bentar bani kong mengi keren kalong halor ka jingslam jeng ki company ban pentrai ka di surok habangi la tentu ya ka NHIDCL ba ka di ban prestet mardor ya ka ni surok nam ka nombo jinge ibat ba ti ka ba ar ka bangi keren yu General Manager kalong hakabidai bat ki benta ki ba phero ki ba perlong ki jing deng kali hakti thang Upar Shillong kham tamak sngi ningkong bat kasngi tho dieng bat kumjuru osi saja ka jing deng jung kali ki ba pendik ki nong le nongwan ki ti benta jong than kari ki jing snio plat jong ki surok ba kim chimla marwat satya nakaliang jong ki company ba pentrei larang ipet nadu nakani ka than ka bai dei surok ki benta jong than serpi ka ba ar ka dei hangtai po saumer jan sunisai ka balai ka dei hante po lat mau plot benech po lum Shillong ka benta po nyumer ajan Elephant Falls hante po pomlum PHC bat kawai ha kiti than bonyon kidi samtli ki benta ki bawara jing dengali ba khrau ha kiti than ki jongi kepala penthut ki nong nek nongwan beling kentu ye ki NHIDCL bakan penkloi ki kam kolomba ha kini ki khniat banai ki sabun ki samla puli ki ban ha panile ki exam ki repair ngim kwa baling ba jonga jingdeng kali kan khata ek puli puthi joki ti nakaliang jong GM la kular khama jongi bun sesim khai ki kam bat ngin salek hiru daga joint inspection ban penba yi ki benta ki bal don kam melek kerki khana ma nom khata ek le kawan jong ba bat ka benta ka balai ka bangi kwa bania kran ngi 8 pau matasngi long ha ka bede kini ki company ki bawara ki nong trei barjela ki per hoi ni sungthu ki don kam ki nong trei henrai ni buru kejing maham ba baro ki nong trei ji company bo per ki dei ban penbiang ni kot kisla khnam ganong khata ya ka songsuk songsan marbali ni hapan keren ni benta kolong ba hadian ba ka sarkar Assam kala khanra ki barjela ki bangdei ki trai muluk hangtai po Assam ki badai ki pala suba ki di poiwer na po Bangladesh li si ki 8 poi banre tengen ha ka jela ka jungi lingba ka jingdon ju company ba kontraktor go per tena kalian juga sengi la tentu bat ila buru ke jing maham yu GM juga NHIDCL
budi ban simkia ya kani budi ban matha I company ba kinu kinong trai barjela kibadan pok kathanya parslong kidiban penbiang I kot kisla kibobiang kanang ba kanong kata ya ka songsan ban ngim kwa ba kathan jungi ka kumakalong mata ka di kawe ni ki than ka ba ema poren ka songsan ba ngim kwa ba kibarjela kinong ki trai snong ne kinong songsan ba pura jong than dina takada ba nakaliang jong GM ula kubur bon ai ke jingi trai lang bat ngi rengkat bat ka jo por ni ken turu I ki dor bar snong ki ba per kinong ki ba pet ngor bat ki ba pikir luar ka jing wan rong kerthap jong ki mender na sabar jong ka jela jong ka ri jong I khanam kinong mi olong kita ki trai snong ki ban yo pat se ta ka hok long trai war ban jet ki nong nikmat ru haki snem ban sawan tina kaliang jong GM bat ni ken turu I dor bar snong ba per sai sien bikin ai ki jing trail rengkat bat ni Meghalaya Post.news